Kibor pulit jongka jela asam hakasngi ublay baladap kila pentip bahaka arplay terik menta ubnai kila yo ban kem sayu we dukot jongka ken hun le no Ansarullah Bangla ka ken hun le no kabana kari Bangladesh ya uteu dukot jongka te ka ken hun le no kibor pulit kila yo ban kem nakathan ban Gaigon district kat kum ka jingyo lum jingtip layatu ba uteu le no ubala sya kem hakate kasngi udai balatip kerteng kum uset Ahmed Arfsan Snem Karta batla kem na kasnong Bhandara kasnong kabahap hapo ka jingkmi jong kibor pulit ka Manipur Police Station Bangaigon na kamet jong utei uleno kibor pulit ka jela kiliyoru ban kurup ki passport jong ki bang baper ki Aadhaar card kumju ki kot nyam ki ba penslur na ka benta kathma jihad dang haka kat pratarik menta ubnai layatu banakaliang ki pulit asam kiliyoru ban kem yo we du khot jong kate ka ken hun leno balatip kerteng kum u Imran Hosen bat hadin ka jingpla jong u Imran kibor pulit ka jela kiliyo ban kem saya Usaid Ahmed kibor pulit jong ka jela ki turu bahaka sngi sajan baladap uladon sa wepat u du khot jong kate ka ken hun leno balatip kerteng kum u Hamidul Islam u balat pet na ka jingsha kem kilaya tu ba utei ule no balalat pet hakate kasngi udei ubasyong basa hakathan Jogi Gohopa Bon Gaigon district katkum ka jingyo lum jingtip jong kibor pulit layatu bakaken hun le no Ansarullah Bangla kalapen sedang yakikam kijongka hakithan sepngi jongka jela asam dakabapen rung dukot thamai ya bungut kisalma jongka te kathan